Kublai pi baro te sasisian ngadan hang ni ban pentep Asia pi bakata kalong ko kubor ka pasngau tanat bha na ka banta jong pi bat kham tam le lei kitu ki bre ki beju rwai baju shat ma bakan sadan ka competition na banta jong ki bat ka prize kalong ar lak tingka ya kinong jam te to ngap ha ngan batai pi menta ka chwas imle film production kan penlong ya ka 6 khasi dancing and singing competition arhajar pusan ka badai ka jingya ko ban shat bat rwai da kakten khasi bat jantia ha ka ba u ne ka ubayo ka first prize unyo arlak tingka ka ba ar kalong ki ba poi final ha ka 6 khasi dancing and singing competition arhajar pusan ka chwas imle film production kan jied aktor ba actress ki badan sap ki ba sa hason ne nong kendong ban ak ha ki film thamai ki ban saring dor no shen nang ta jied ru ikinong shad but kinong shad ban shad ha ka music video jied ikinong rai ban rai ha ki jing rai jong ki film bat thamai te ka balai kinu ki try jong ki jing rai khasi la ni jantia la da kim kwa ba kinong shim banta kin pendan kam ban shad ni kin rai ha ka ni competition kin sobha ban message ha whatsapp prakhandai nyau sau prakhandai nyau ar iwe not khnang bangin yo ban pentep sha kinong shim banta Henry ngikermen babaro ki try kin sha sngubha namar kane ka long ban pendospa ya ki jingwai khasi ka basau ki kusna mi kinong job hakane ka competition ka long tang ka we ka prize ya kinong shad ban nong ruai baning kong kin yo ar lak tingka ba ar nyo pho hajar balai lai pho hajar basau pho hajar basan san hajar ban riu lai hajar ba nyo ar hajar tika ba pra ka consolation prize iwe ikinong ruai but iwe nong shad in jied man ki district na ki pratli ki district kin thop ya ka Shillong city ka kendon basan ha kani ka jingi kap shad but ruai and dan lightly ki round kata ka first round but semi final and le da ka online but ka final in penlong ha state ha khasi national darbar hall mokhar ha banai January 2000 apun rio ha ka first round unle da ka online phila ban ruai ban shat ha ka nu ha ka jaka ban ring video hi bat sapha ha whatsapp prakhandai nyau sau prakhandai nyau ar iwe not da tho ka keteng pura ka jaka sa ka school district bat singkha ka por ban pha ki video jang ka first round phila ban pha ni whatsapp prakhandai nyau sau prakhandai nyau ar iwe not kan sedang na do ka shpo tarek u Julai 2000 pusan kan kot hado lai pho tarek u Julai 2000 pusan ha ka semi final gitu ki basha jied bandrung sha ka semi final kin sa yoi ka message ha whatsapp jong phi hadien kata phi ha ban si ka bairung share jar marwe ne ka group but andai la dep siu bairung ya ka video enthap ha riulom YouTube channel kaban rio ki barong ha ka final and ken rio po marks ka point na ka sub shot barwai na kinong bishar but sau po marks na kite ki voting coupons ha ka voting coupons ken don ru ki price ye kinong thiet kaban nyo kinong bishar kilong iba ram suchiang iba deiru inong ruai ipan dor sing wanyang nong hikai Synod College but the ICFAI music department iba Arman Disiar Isilina Langstang nong hikai shad iba Michael Siemyong inong hikai shad but iba one bet changpliang iba deiru inong hikai shad te kiban ho si kanika program kilong iba Pura Dong Golden Suchiang Sherilin Khangwar but Rishi Sha Mensong kiba sha jied ha ka semi final kin sayo biang da ki we pat ki jing betha ling ba ka WhatsApp jong phi te ban tip khambnya subha message ha WhatsApp prakhandai nyau sau prakhandai nyau ar iwe not kuble shibwan te prolog kitu ki kendon te la dadan na phi kinu ki bakwa ban ruai ba ban shat la sha subhana do ikhlong ikhna kitamen kirang bat baro la sha lut te kaniru kadi ka kabu na ka banta jong phi khamtam kitu ki badan sabha ka lan shat ba lan ruai te phila ban shim banta ha kane ka 6 khasi dancing and singing competition but kalong ru ka jimin toy ma but ka prize ru kalong ka bahe bha kata ka de alak tingka te wan pin sab ai kane kabu te wan ban shim banta nang bafin yo ya ka arlak tingka in alor ka arlak tingka ru pinsa sha jied ru ban yo ban ak film kata kum bafin long actor actress te kum jo bafin yo ban ruai ki film khasi bat kum jo ru ba ye kitu ki ba shot e mo kin yo ru ban shot ha ki film music video jong ki film khasi te wanu bat sab e kan kabu te sawan ban shim banta te sa le nok kloi na mario lap ba kokot ka lamba kokot kasngi te wanu pesap sawan ban shim banta na kuble shibun